Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Shuwa baka Executive Committee kan Khyllem, Chief Executive Member jangka Garu Hills Autonomous District Council, Albinush Marat, Risain hino nakashuki jang bat yakashiti ulapha show chairman jangka council. Shuwa yakani kiladan arpuingot ki MDC kibalapha yakano confidence motion. Persyaya CM hakabaulat kajela ula aibor hau chairman jangka council ban lumi ka dorbar nakabenta ka jing tunjuk bor. Andai Shuwa ban poish ka dorbar CM Risain hino bat hakashiti Risain jang ula ong bakum CM ula le buon KKA bat ula shimru ya kira ki ba nak benta ka jing mentoy ki jai penriu garu andai ki dan pat ki jing ki ba khanglat ya kene ki jing thamu jong ula ong ba ula yo jing tep ki dan arpu ingot ki MDC ki bon ra daka no confidence motion persyaya bat haba kila dan hadu arpu ingot usngau ba ula do jing shania kumta kam mentoy ban shong jubor hakasuki haba ula do jing shania kumta ula shimi karai ban Risain nyo kuma chupen kan mau baka samoy trikam jong ka executive committee kala jankut namar baka election MDC kan long hau bana yong ya kaba kam menchua labu bakan long haka shpo tarik uyayong andai namar ka jing kan at lapen sangya no chwa bat ompat shim lapen bana ya katarik ke batmai kat kum ka jing tep balayo lum layo tho ba dor monat CH sangma executive member jong ka EC barim badu badairu MDC jong ka NPP na naugau para constituency shimti kum chief executive member batmai Pidan dukan marbam ndai compare la ka barin ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arachar henriu link ba ka section lai phoi iwe kamde ka ba pinyo ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka pihap pan upload ru tegi kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jongpi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan Meghalaya lat no tang is khasihers pila ban let bed chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India